Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam dagasni. Ki pulit ka Manipur ki lakem sa weipat unong sya keno ha kate ka video case ka bala pau bha ha ka ba arngut ki kanthai kla sya parit lingkhun bat sya le be ijat ha ka sautri unaitung ha ka ilaka Kangpokpi jong kate ka jilla. Habashim ya ka social media platform ki pulit ka Manipur ki layathu bada kani ka jingsha kem baro hendriungut lakem hadu menta ha ka bedai bat kate ka kam. Ha ka bayadai bat ka video ka bala pau namba jongki arngut ki kanthai ha ka sautrik unaitung arhajar arflai lakem sa weipat unong sya keno menta kasngi. Baro ki don nyongut ki briu ki basya keno kentup ya uwei ukhna rin ki bala sya kem ha kani kamukot duma hadu menta. Ki pulit jong kejela kidang persyangkat bala ban kem ya kinong ne kam sniu ki bedang sa da ka ba pelong ya ka jeng kenra ha ki babun ki jaka bala suba bagi ri tengen la ong ki pulit ha ka Facebook. Kamen sya ki pulit kelakem sa weipat unong sya keno ha ka arpu artrik ujiliu bad ha kati ka por baro lakem drungut kentup ya sangut kinong sya keno bad uwei ukhna rin ha ka bayadei bad ka mukot duma parit lingkun. Ki pulit kidang persyangkat bala ban kem ye kinong ne kam sniu ki bedang sa da ka ba pelong ye ka jeng kenra ha ki babun ki jaka bala suba bagi ri tengen. Ha gajuk kapor labu hadu shispa arpsan teli ki jaka talasi ha ki distrik baper jong ka jila Manipur ha ka baki pulit ki lakem hadu laispa khandai pendrungut ki briu ha ka biadei baki jingpen ken an ha ki distrik baper jong ka jila.